kajing ya keren, ya kimat ki bakta, ya ke imlang salang, bat kajat penrio. Markmat, bat kiri ukmat. Perlok ni pidang subhai pi sekenik program jengi markmat bat kiri ukmat. Mentah kekenting dan hangnya iwe ni kinom ikmat sekai untuk bertahan kejela. Iba mikmat nang tina po warjantia kata na po amlarem constituency. Iba lak kemen remboy. Kendak ngenya syong ngenya khana bat i hagabede bakajing em jungki kajing ya lanti jungi nadu men bai dang khana hadu ni khlem mat mentah. Ba pidang subhai pi sekenik program jengi. Let's say kipat ba kibabon kla itu epi henry kibabon pat kimpat tep ikatan raj pi nang no pi nakanu kus nang pi wan hang no lakhai pi kajing long khana pi bat hang no pi pude skol bat kumdu ter kajing yang ti pi hadu pindah-pindah kajing pude kendak sekipat ba kai bagi kwa bantep yang lakha ha ka arpoitrik ujinavri sihejar khandai spa andrup khandai ngalahe ngalasan hasnong lajong hanong talang bat ngala pendep ya ka jingpule ha ka nong talang government LP school kumju ha ka ME school hapo nong talang hadin ketu nga betengi ke jingpule hapo Marian Hills High School hapo Juwai anda ngala pendep ya ka metrik ngasawan sini Shillong nga pendep ya ka PU ka BSc honors hapo Saint Edmund te hadin hakapor bidang long samla trai pidak dan mentane em bakono ka seng balang ni kini pi ka jingyai lenti jonga kalong ngala ban ong ba kadai ka jing pot snew but hadu mentaru ngam kwa ban kendit na ka jing pot snew namar nadu dang khna ka jingyai lenti jonga kilong ki ba hadu kata Henry da ka jing rap jong blei baro kita ki jing ki khoru khoram ki kimla ban job yang dia lenti jonga namar ba ngidon lai ngut spara ta hakapor baganang dap news nem karta ngila email laklat tegi ya im para spara ta Henry ublay umjue te ka jingjai lunti jangan nak we ke por nge kendo sipun kijing Henry always man ke por kaba ka jinglong jingman ka jingjai lunti bon sen hi kapoy sakaba kaba long kumne te ka jinglong samla junga ru ngamde ubreu uba hun ban susyong ngade uwe na ki khna samla uba skot nat bha ban ya paralok bat para samla ban ya le kai ban ya le shrom sheneng bat kade hau khakndai spa phrapun riu ha ka por ba kajing jur bha kajing yakhi jong ka KSU hapo ka jialam jong ba bulung do hakatu ko por ta kila don ka jing thmu ba kini ki thain bordar jongi silang dauki nado pen ursla shado dauki na dauki shado nong talang ter kalong ide ban don ka seng ka ba yarap lang den takadaw hakatu ko por ngila seng ya ka KSU hapo dauki kalong ka border area but president hakatu ko por uday uba balnes poti tengah ngabat yikumu general secretary but u balaklat uwe nai nong tok bor pia itu uba jinblu poti utulong astan secretary but kiwe patki nong yalam te bat kini kiseng bahalang ngaya kendo nga simenta tang tu kopor
tangba hau kakandai spa pra ngarisai no na kikam ngapelut por ya lade nak menta kajing pule ba kang piong ba kajing ya dan TJP pilai kendo sibon kajing na do dan kena mar khla la do image pila khla no dang hakarta badang news nam kumno fikir san na de hadu ba pendanang da start da second kan de ka way na ki nuksai ki samla ba manta ki bai kendo jing pi kade ipai ba kersan yanga tahnre haden iparo iklat hakapor banang lek kejung pule tangba ipa pathakaji yo ijngai jong i ngamju kema ngamju la ban klet ya ka kenten ka ba ipa iong yanga iong khun ladang athung dau kwai dau tumpeu kemau ba kajing pang kala banwan bat ka ula ban so kumta terter kabalan kam kalong bangan thong yaw sembai happy da philong khandeu ka ba sai so nam don shu bala ban kine na phi bat utaw so phila ban bam tang ma phi lane da ka jing sbon jong phi kilwei pat kila banyo te tang ba shwa bon khlat ha ka to ko por o bu ka bisa kumba arpho hajar bangan le school tangangam de ubre uba lutphut basakaway andaw laklat kibabon ki paralak pat kibaya ya day perlok tangi ya im ya le ya wan bat kaba kongsan kalong ba hangne hasor shlong ang ngalawan kelas ngam don kam ban siu baying namar ba ibakha jonga ibalaklat bat ilok jong i badai superintendent engineer hapo pludi shong thai ba elbu am tengah salang bat ki tengah mayute den takadaw kalong ba bat ngapat ke ka bang kersan dalade yalade nga kersan kalong ba kabakongsan kalong ngam de bandut phut ladangam de bandut phut kamut katai ka de jing kersan yanga te hakapor ka bangap pas ya ka BSc hangtar marhak tu kepor te ngiyapha pisa yapha ayuda ki boss baik te kawan ke boss hapo ngali ap hampo khamat sai demans thak ta kapor ka sithi nai menjonga ibala khlat itaru te ipoi ba umdon pisasyo ban le school ban betengi ka jing pule te hakata kapor ka klip mat kaba namar bang akwa ban beteng jing pule kawan ka jing dom hapo ka man sem Henry uble hi kalat marba kata kadai ka sngi hakaba kadai ka sngi ka bakaddo bangan join kumunong tre sarkar te hakapor break tengi syong iparlok jonga bat itai men arkme jonga ong balai phi isngosi umtu nga ong u yakiba umdan pisasyo ban betengi jimpule teki ong kumno phinle ngong ngan le join ya kam sarkar hadin katang sapai tengah le join no ya kam sarkar tekmot tang bah kita kilenti ki babon kalong kidai ki ba khoram sudah Handrei ngamju sha ba kanu ka jing kan la ban thom yanga ta ga bun sen hi hado menta kia ki jing ngala hi ban thom den ta ka daw nga ka jing im jung nga is a very long story Handrei ka long kum ka lam ong kum ka tang den ong pi ki jing phot snew ba bun sen hak kim ki ba kim khai nga like excite ba kum hak ta ka por la ji ba ngam banadei hako daki we lado ban pule hap wat kam renga ka kam kala apswaya nga ban ngayo bersaka we kajing jia po sai na demanus ka ba ngamla ban klet kalong ba
ha kapor bang ile pi euro kaba ha selection 1986 dan mar wakade World Cup pa Mexico ngam jupule kot ngai le exam anda mi ke result selection roll number nga umdon kamu ngala fail tengah le shnong tang ba kata ina instinct jonga ka don be the position ba tip ya kumno kan don ke second list ta hadin arsngi ngawan ka sip ndap last ba ndap form sport ne hu nam ta ka final tengah wan anda ngawan ta nga position ne men step dang step na ba ngale rang ba kinyo igibre bang la fail ngale pe pon disebut jong ka se demons hang tu ngayo iba ka notice jong ka sain man ka pemi ba roll number 149 science SC allowed to fill the form but he have to meet the principal at 12 noon tengah nga kemen ngalip pendap form bat ki perlok kendai bijeng ya pendap form tengah ya ap khatway bijeng gila ai ke marksheet ya ki pra kelas junga maria ai marksheet brother Shannon wang be frame it anda poi hanga wang wat pen I hang no jangan lek sepo pankhana ban pe hang ta nga pe ba nga fail baro subject nga fail ka maths nga fail ka biology nga fail chemistry nga fail ka physics nga fail English nga yo ya ka hasik tang khasi life hunreu kodai ka pass mark hang ta ong balai ki pelai kidang sya yang khat arbaje ngalai kendu yo brashenon wang play ke marksheet ngong lai I pitip balai bangasya ba pinil exam ong pek kini ba fail ar subject ngam sya asu to ngam tip tu ong badai tang attendance mar bangah ka piu first year bat ka piu second year ngapep tang period mde sisngi ta ladam de kaji I jingai jong production bat kaji rap jong ble kamut nganam yo banile final tang bahaka si final ro karon sakawi jing jia ka banganam la ban klet kaba ngam tip kumno ka slam ka baje jonga ke sedang exam khandai baje tengah ngasa apo dum teh tu kepor Iwan itai kong ong pitan exam ngong hoi te yong kano beje ong khandai beje ong mentala shpoduna minute hang tanga kre ngawan ha ka tu por jikik nong thamai ka dei ka dang dei jiking deng te ngawan po hang tu ka block taksi ngamre sha se adman anda po ngala slam shkenta shpuwa ha ka ta por ui o sar lahiri de no hikai jongi upoi wang msashu namarba laslem shkentatam ki question paper kim dan shuk answer script kim dan shuk thaden ngakpada phiu to one production dawan to page yanga te wang yo sar lahiri let him do to ai nga bak nile exam bat kum ta nga pass hi haka final den tak dang ong phi kita kide kijing kijing jia kiba dei da kabor jong ble dan dei tang ta po sa teman saka por ka bang ile ya ka BSc final kajing jia ka bangam la ban klet marong ngamju copy ya rutin na do dang khna ngamju copy rutin ta ka dei ka general foundation course ka dei ka last te nomor bangi ki science ngilong janmet ta kata kasgi ngas ong le ayu ban shong hayeng shibejen long exam tangan mi no ngami khatwe puana dum anda poi po down shop hang tu ngai I ki paralok para kelas kilaya I shong shit ngong balai gum ne kong em baladap exam te exam ayu pidep kedi pra kelas jonga ong pi ngongan le exam
kata pola khat ar nas buah ngong wa pidang le ngong ngi tingi ladep ngong bale ngong dei se beje ngong em dei khandai beje mar bahak tu ka general foundation course bat commerce bat arts bat science kedai keju hang ta ngala phus ep tengi le chpo o brother de zoza ngi pan yu ong la shu haring kata ong pai ngimpat yo i kecing keling lami kata kaji kren te perlok cunga pat ki praklas cunga barok kelaya lang bad u ba longkat balong udai ban sya yang abangan yale haring kata anda kilaya kren ya kren te kalapo syakat arbeje tau u ong to ngan ai por pitang skenta pinyale hapo office jonga tengah ile ya kata paper general foundation course hapo office principal ha sain advance te ladam day nang kabor jong ble ladam day kamut banda day ki we ki ar kamut nam sha shu fail a to den ta kadaw nga skeu ba ka jingai lenti jong nga kalong ba uple kalat kalenti but hado kini kisngi nga skeu ba kanu no kakam ka bangile ngidei banle persang ndai bakut kedai kaburam ke jong u te hadin mapi pendat ke jing pule ke kam ke jam ba pitrai anda ngala dep ka jing pule tengala trei komu assistant mines and royalty inspector podium ar te ngala ne ka to kam kumba khandai snem tam te hadin ka to pat nga yale ya ka inspector of taxes te nga join pat situ hang turu ngane kumba khandai snem tam ngane hakitu ki kam sarkar ki ba mitre ti ke ba pelong ni phi ba phinrong pat saka san perthai phi kalai long ba haw arjar nyeu ngas ngau thu ba iwo jandeng bam kwa hedwaru blei inum yele shu national te kariwar hi barok kawe hak tu kupor de war jantia kila wat damano kibadon kataka capability hakaji ijengki batka capacity te tengah ngeu ba how to usnem arjar riu ki benai telang ngasngeu ba ka kerteng junga kami vur ver ba ngala banlong potential candidate tambangam kwa banrung hak politik ngai simbenta ba politik ngai rap iki parlok tangba dayele de ngam kwa banrung hak politik te handrai ka sujia rengkhat ba hakas em arjar nyeu how benai me lana Jun ta kadon ka we ga jingjia ka personal jongahi kaba ngam kwa banitho kaba pelong ya nga bat ngasau tho bana po snong idoni MDC jongi maholan dolamin kidon sakwe pekiru rangba ki balong potensial ban yele namar bakanong telang ka de snong ka bahe kamot marsteng kabut ru kalong at least 1000 nyobek ta ngarai marwe ba haglor kata jingjia tengah ong ba imat ngan yele election ta harin kata ilok ngaong kumno i ong kajingai lenti jongi kade kajing khoble lada kapasel hapo ka donot ko jong phi kamu kataru kade kasur jong ble te yanga nganom khang te ikiauru i ong khang thaden katapat ngalik snong ngai kenduk bos krisnong nga kwa banyak kenduk badu rang ba snong haden kata ong ikiba ladam don bayele kata de na Jun Julai ngong ladam don bayele ngalarai ban
yele tang baladon ba yele ngan Kristen met ba men sem te hangta ki simpor ban yathir ta tat hakawe ke sngi kiwan shene sipo ying wa jendeng apo bhai ke kul kiwan hang tu ki reu rang ba na snong da ki pheungut kia perkhat ban yatai mano ban long u candidate napo jong ka snong hadin kata ki rai da we ka surba bomdon u bakwa umat lek mau tegi pun nga sa norimba tengah lek sing wa jandeng tegi ong pe ngilapan bet baphin yale mapi teng ong to pelang kamiting sesnong ni pelang hayeng wur haden kata hapo khatsan sngi nga pendep ya kita ki tengah lek sipo jakatre jonga hapo berni nga sulit summit ya ka resolution letter jonga ta barok ki paralok ki prai trilang ki prai inspector u superintendent ki akendit ki ong bale chong em ngan yele election chong perkhat ba ong ngala de perkhat ta ong forward ka resolution jonga ki ong yang ngape ladapi up system mentaka kandai snem ka service jong pi kamut stang sistem arsnem philayo e ka voluntary pension te phin resignment ta kalong sus le no ka service jong phi baro te lalaji kumno ru kalong ba at least phin yo ya ka pension ngang ong ngalarai te gila forward sene ka slem ba ka simpor bas slem ban accept Christian jonga hadeng kata ngalai kendo yau ma job long commissioner of taxes bang kwa hadwar blay ta dai kendo bat ong yang ama lai chakmat kani ka registration yang piu accept ivan ka haden lesnya wa hoy ta lai chakmat lesnya wa hoy da oin biang he hang tang ong ma iten ai da upoi chai remsa nai ba si send MR la dam hoi chitu dang ui biang chaitu mod ita bhau accept yo chibor ba la job la rem dep chitu ta ring ta ong darai ong accept ta ding por u forward ya ka secretariat tai ba lapang ilong chief minister ta i phakhat yanga tai ong yanga pinile election nak no ke parti ngong ladang ayo kan ile nak kongres tengah pan tiket nak kongres tuang pin job ngong ya ka job ke rem ong ladangam job ngan rem tang kata arteli ladang job ngala job ladangam job ke ngala rem te ada yang tahu ki accept Christian jenga tengah late badan kata ru dak baburom ya ka kongres parti kala ai nga ka tiket bad dak baburom ya ki paiba jong ka riwar parok ka we ka war jeng tia te ngala le election but ngala job ha u arajar pra beri PJ pat yang kongres sekretariat pi ngana do mensua kaba kasin kaba nongkong tam kabangan tebut ya ka we pat ka parti kadai bang kersan yelade ngana do mensua nga kersan baik ya ka kongres tat handang yele manga la dai MLA MD MDC dai MP paro la don hitang kongres kemut ngakersan bet ya ka parti kongres ta dai tat hak arja khatpra bang yele hi teng hap kersan la de yala de balai pi switch na parti na kongres ke UDP pi ka politik kalong very dynamic ta hakatu ko por kisnem arjar khat nyau kidei ki kadon ka jengki palo ka politik hapok makhalia but yanga ka kongres ka kamle benyanga ka kongres kala ayenga barok ngalong vice president jong ka parti ngalong president jong ka district kongres committee hapok jaintia
tang ba ka politik tu ka por ka don ngachi khi phalo ka ba ki babun ki nong mi khmat ki kim sngotenat bandon hak kongres tengah pat ngadon ka ba sngotenat hak ne ka kenti ka long ba da ka bor chung play ba ngala banjit ke it so happen ba ngala banjit ke kongres ngala banjit ke UDP ta ngai kajing i jonga na jingai ka long ba ka kongres lada ka job ru ka long ka ba ba kandon haka sarkar den takadaw nga rai ban nga bat ki parlok nong kersan jonga ki ong ba nganile naka UDP the den takadaw sakawe kalong ba ki kongres vote bank kadai 90% hi kadai ke personal vote bank kajonga kalong ki breu ki yanga ta den takadaw ngayo iba nakatu ka bangayo how aja khatlai radang ale shakwe party ro alias 90% kin vote yanga tosh 4% khatwe persen kata hak politik yu ban ngai ina ka UDP pat ka vote bang jong ka arjar tam kandon bet kitu ki hardcore teladakan ne ka personal vote bang jonga ki ba ik bat thon yanga kin but yanga bat kan ne ka but jong UDP kamot ka base ngin don bet khandai shpojar te ban job election ngidan kam khat san hajar te kala khamsuk yanga den takadaw nga jet banyile ke ki daw ki ba phi lap thrai ba arajar khat lai phi hab ban ram no election pi nga ngam de politician hado mentaro ngam nang penyede bet kibreu kata kadai ka yujunga kaweru baro kibreu kalong ba ki ong yanga shawar khor share mot khorkten nga hado menta how arja khat praro ke babon glidar nga ki ong pendunaw ne kalong nga pat ki ong khor kalong ba anda poy nga ki dep kam kabangala nga ong ngala kabangan persang ong ngan persang ya kabangam la nga ong ngam la te kakunno te den takadaw kata kadai ka we ka ba pelong yanga bangan rem hak election hanrei ban ong yakikam arajar prado arja khatlai kalong da ka bas ngau buram ya nadu doktor don hakapor bulong chimsa sistem ro ngayo yaki surok ngayo banra yaki election office ki sub treasury lengba ka chinyarap konrat ke sangmah to por long finance minister election office yarap dr paryong long minister dr don kalong ngayo banyarap sistem ru ngamdo chimentoy na ka MPA hatu por tandawan ka kongres pat dr mukul ulay rap yang sibun ki jeng penroy hapo konsi ke jonga ta henry hak election hi kalong ba mdei tangki kam kiban penjob YP kawe kalong ba ngalen hangta den takadaw tangapat sa kawe kalong ba nga ong bangalale bahakat ne mabangangam im hawar arsan steli gisnem nga day na nong talang nga song hanong talang rebun sin nga tre nga ta sirum seneng kalong bun nga sulit tanggi porstil layap kirurang ba nga sa ilet tengam tip bahata aja khat laipat kalade kapor barang tu kapor kaba kibreu ki kwa bandon ka jingkela te kilajit daw ma Stefan Mukhim te ka jingjit jing pai ba kam de kaba sneu henry ka sim ba den ta daw kapor kaba sngi nyubut te ngawan sya yeng kibabun bapli kinong kersan kilayam kisngusi barem tengah orang iki pek habangau try ngam sungsi bari pin sungsi narba yanga ngas ngokmen baki pai ba jang kawar jang tia ki aya kangalat sans nemen syakri
bat hakajeng skeu jonga bakajeng la jonga ngala persang maksimum banle hanrei upaj ba udeu kenrat wi iba ngadang duna kikam kalai hok hi ba un kade ga hok chung u ba un jet dakwe ta ngam si tang ba kikam arjar prah du arjar khatlai ki kren breu how arjar khatra nomor ba kalong a very rare ba pinshem ba sitting MLA hak tu por arja pra arja khatlai du arja khatra kavut uyo prajar how arjar pra arja khatlai hanrei ukiu more than 50% nakaba uyo kamut uyo pat khat arjar tam kalong ka we ka eta kalong ka ayo hanrei ngapat ngakiu pa 6%. Den takadaw kalong ba kita ki jingrem ki pelong yang bangan long introspect. Hanrei ya kata ka jing khor share jonga kalong kebaong ketenwar kata jing khor keten ka jing khor kalong hado mentaru ngamla menpenja tangba ngakano kono kakam ngakhoi hang tu ngam judan ngajing bu not yano ngam tip u persya ngam tip u ba ayu nga shimba lada shibu menta uneu master ushun ya nga tip ushun ya balai ngam por berkhat tu briu ba ushun ya ngapat ngadai ban yai kakam let him mind his own business yai la kajong kakam junga kalong ba in lada ong kumno kakam junga kadai ban syakri ngan syakri kat bala ya kata kajing long shimet jonga ngalak ban sneu ngalak ban bahaya kata pat ka bala ayu nau blai ka bade ka bala ai dau blai ka ba nganom la ban kala siteng por ban ngahi ka we ba ka ba ngam long artificial den takadaw ngay thu be ya ka jing sha nga ki priun da ki ban ya kendo nga balai kum tang abatai ki pe kane ngan persang tang ba kalong kum ta tang abatai lut la ki hut la kim hun lut tang ba ngalabatai ngalahun Mentau pidan nak ni ke sarkar apok jelam jong konrat sama kemu CM kun pisam dengan ni sarkar kini kisdam ki balan wat da kadang datang siteng nak samai pi ya amdai bang ada nak sarkar amdai bang long minister Henry ngaya i kaneka sarkar menta kadon kakur motif jongka kalong ba kumno ban pengkiu ya ka state habaro kiliang kata kadeka ka principle kata kadeka umpo liu jongka uwei minister udon baik kata ka mensemba kumno ban kentiu ya ka state kamtam chief minister jongi kalong udang sedang haka uladon experience haka sarkar rei kum unang yalam udang sedang handrai ka ka bangayo i mentapat kalong kawe kalong ba ulong far-sighted kabaar kalong ba udon kata kamon banle ladajia bakalat kadon ta sakawe kane ka sarkar menta kalong ba ngi ki minister baro kalong ngidon ka freedom ban express ya kano ka jing skeu jingi la ka dai hapo kabinet la ne haka dai hapo kapor ka bang perkhat ngidon kata ka freedom ban express ya ka jing skeu ka jongi tangi den takadaw ngayo iba kane ka sarkar kalong collectively hado menta ngi persyang kidon bun ki challenges handrai ngi persyang ba kumno ban overcome ya kitu ki challenges Di pila long minister menta pibat bun pli department border area development nang ta pede ka education forest and environment but dam taus nem bishim sai ka home ki department ki ba pibat ma phi ki ba se pi ba dang don kampon ba ban se ban pen bet pen biang ha bede bat ka roi ka par PE
baro kini ki department ki bangabat kilong kidon ki different challenges. Education kalong kiba bon kijing ka forest and environment ka forest kadon laki jong kijing na kadaw jong kaneka jing pompathar jong ki breu ki deng ki se kadong jing na ka jing penyap jong ki yakimrat kimreng kadon ka jing na ka benta ka jing ti kulmar ya ki claim permission ya ki ta ka environment kadai ka bajwat ha ka jing shem jonga na kini ki department baro ka department ka ba Yamentahi namar baro akilatip ke jing pulit baro akilatip ke jing jong education ka jing border area baro akilatip malaya lenti henry ka jing jong environment kalong ba etam environment department is a very very important mentak hamtam hakini ki new issues ki bami ki jing pen ki pollution ki ya kamariang kabakar rule jong ke environment department karul jang pollution control board kalong ngin hap ban pe sani kumno bangin la ban pengklain kanang ba ngin la ban te lakam ya ka jinglong jingman kini ki saudong ki saukun ki jongi ta namar ba hapo ka environment ngikadon air act water act bio waste rules ki plastic pollution ki ne paro ki hapo ke environment ta ke environment pat ki ki ba ki jia menta ki dei ki ba jia bakin yai jia tengah yo iba ka ba na kini department baro haji ejunga kalang ba hado menta ngampat shem ki lat ki lenti hoi ki role ki ain ki don ta how to police the environmental rule, how to police the pollution rules. Kalong kata ngas ngayo hakajing ijunga kadai kaba kongsan. Tanga mentanga yale ban kami punya kumno bangin la bahaya kini ki environmental laws, ki environmental rules. Bangin la ban implement in the hapo kayo. Te ban implement ngidon kam ya kajing trelang ka district administration, ngidon kam jitrelang ke police. Ngidan kam kajing trelang bat baro ki stakeholder. The fikiran sepang ka environment let's say pikamau dang ini kendiat sengi balan ki katuk ani ki telik sang halang kilai ki persa sepang ka draft amendment jong ka environment impact assessment notification 2020 ka kajing sengo jepi halor ka draft rai Pi ka draft kalong ka consolidate ya ki ka draft ka bala ka rules ki bala don nadok mensua bat kila dong basis patam ke amendment nado ka rule ka bakila frame hado kane ka bakila implement nang ne kini ki rule ki baki ki amen na ka posh ka por ka long ba halor ka jingra jong ki high court ki supreme court ki NGT ter so on and so forth ma ki consolidate but kane ka jingwan jong kane environment kalong ka menyi kalong bahai jong nga kalong ba kilabon palat kini ki bitu project ki bamdon kam shu ka public consultation tahoi kidon ki badai ban bu bamdan kam corporation raya kitu kimdai ban expansion don hadu katu kidai ban ailat ya ka public consultation ya ki katu kat ne ki project ki ba don haka wat haka bituru te katu ka dai ka we ka ni jing te ngasngau tenat kalong ba mdei tang kini ki organization hang ne ki civil society ne ki riu pat ba hadu ka tugas ni khat we terek kidon kumba khat pra lak tam na duna ngam kemau ba ki petition jong ki riu mariang jong ki expert jong ki bakil ai syaka Ministry of Environment, Forest and Climate Change siapo sitay bakin bishar tengi na kalyang state nakilang ki kat ka ba murdom ka bakil ay Janeiro ka ba po siya nga suwa ka por ngala forward bait siya po ka ministry but bakin page bakin bishar kanang ba
ka no kono ka amendment hoi ngidan kam ya amendment kam kum bayat kapor henry ba kam dei pat ban long kum ba play ya kan jing khang wak kalong ba play lot ya baro klam dan shu ka control Kaya ka sorjong ke babuan u kini cabinet minister hakatu halor katu. kasur jong ka sarkar baro ka we kalong ba yakin ki project ki badon ka bitu ki babran kam ya kan ka environmental impact assessment ki babran kam ya ka ka public consultation ki deban peduna ka lakat yai kabaar kalong ba ka jing skeu jong ki hi kalong ba hangi hi yakini ki strategic project kalong ka sarkar India ka deban pentip sya ka sarkar baki kita ke strategic project khnang ba kibreu onda kila keli onda kila pertheu khnang ba ngi kum ko sarkar ngin la ban pensyai ya ki paiba namar batang ka we ka bangin sung thu ba ka environment ka de ka central law ka de ka domain jo ka central government ta ka we ru kalong ba ngi na ka sarkar India ka klem ai ka klem pan ya ka view jong ki sarkar baro hapok India hakpor baki frame ya kane tangba ki sarkar ki state government baro ki state government lala ka jong jing skeu kilapan sya ka sarkar ya ka baki skeu halor jong kine kalong ba hooi ngiran kam ya kata ka ban consolidate ya kini amen baro ban ra ya ka balong very simplify kabalong transparent kana ka environmental clearance ka environmental assessment lane ka impact assessment dan kam ka clarity dan kam kata ka transparency ngiran kam ru banbu ya ka por ka limit henry not at the cost ka ba ngin show open baro nadang sidang claim das ngap show ya ka sur jong pa ba Kadan ka jing mudur jong kikat tu kan ni kisang giba snulong kiba sngodan kata ka jing sngo ya kamariang ba kan ni ka jing tmu jong sarkar padang banon ra ini ka draft amendment ka deru ispang uranium kumno try pis ka iba pilan ong lor kata ngamla ban batai ya ka jing mut jong ka sarkar India hanre nga tangkan ka we nga kwa ban ang pi ka environment bat ka ka land ngi de ben sngutu habangi kawan ka tang bayo ya clearance ban poi sya ka environmental clearance ha kamot ba ngilabyang na dong sadong den ta kadaw lada ka khendew ka siap kadang de ka jongi ka jong phi ka jonga ka jong kamot ka sarkar India ka hap hiban akwai kanam lam labor ka nomor ba phi mangi kide kinong bat jo ka khendew ka hok tan ra jing kdew siap kadan ban ya ka taru kin hap hiban yo ya ka NOC napo ka discouncil marbaka ka de ka jingbat lada kayo ya kita ke baro ta ya kata ka environmental impact assessment kila ban late claim ka public consultation tangba shwa ban yo ya ka khendew ka siya mdei tang ya taw uranium ya kiwe ru kin hap ya ye ka process jong ka land acquisition ladai ka bahe ka project of public hearing han marhapo jong ka lar karena ka land acquisition thamai ka ba ki implementa ka don ka provision jong ka public hearing ta den ta daw ka don ga jing per hak environment bat kalan lalaki ka sarkar India kala yo itu khendeu bro ka de ga jong ka kala yo ya ka NOC na po ka discouncil nang ta kalong ka basuk ya ka bakan apply ya kan ka environmental impact assessment ba kum u menteri bakmi ya gatnat ka pule puthi hakini kisi bamanta kum bakalong kan ka perthai lap khang ki school ki chika pule baro try ka senjam jok sarkar ne khmat na se makum ngi i manta kalong online classes hande kamlong kam pasok habar oi ke jalla habar ki district number main ke ke internet ban yo ke internet ka babiang ka network ka try ka policy ka sarkar ka perkhat ne khmat pi ka sarkar India kala sanction ba praspa prap kundai teli kitawa ban set up hapo ka state of Meghalaya ki mobile tower ki data tower bat kum juru ban expand ya ki broadband
ngilai iba kilayati serum seneng tang ba tu jing ti sei ka poi dia kata tangam tip ta ka nomor connectivity kalong is a must marngim la ban len nado bawan u prime minister jongi Narendra Modi ka nado usnem arajar khatsao ka thong jong u ka digital payment, digital banking, digital study, digital dan tadau ulang put a maximum trust nagbanta kaneka communication ka telecommunication dan takadaw nilai iba kila sanction pun kapisaban expand but hadu kisnong nong kendong lapoy gitu ki kabel tang bahadu menta kimpat trekam but yak itu ki praspa pram khandai ro ban set up kins teka tu ki don ki bakin set da ki private player don ki ban set BSML tang maka jik hanging ne teng kalong ba kajaka kaputa kalong kabun ka very costly ban set up marba kijaka ta tengah kremen scam ba yak connectivity if not today tomorrow if not tomorrow day after tomorrow kalong kumta kan take care hi kane ka process kane ka proses jong kane ka ban pen expand ya ka mobile connectivity broadband connectivity sepo ka jela ta kalang ka pule ka puthi kaba kongsan kalong ba nga ding daw ang iki nga kren hapo assembly ro nga kren yakini kintin ba ka online asli at in the present form ya ka balong menta kalong ba kanum la ban kat yaki khna sabaro tang ba whether we light or we didn't light. This is the way forward. Online study, online teaching, it will be and maybe kalong ka way forward. It may happen next year. Tagi na kalang sarkar pila iba ka new education policy jong ka sarkar India ro kalong ba kabala kila publish kila ay ka trust ba ka digital library, digital study, digital teaching ka trust. Ta ngiro kum na kalyang ka sarkar makaliaro ngiladon ka education policy jongi menta kiladon ka committee ka balakle do principal secretary education ban study ya ka new education policy ka India but ka education policy ka jongi taking to consideration ya ka ne ka ba ya ka ne ka jing ka jinglong jing man hang ne ka kumno bangin tek ya ka bangin ya penwandur ya ka pule ke dangle hapo ka state jongi hakis nem gedong wat namar ba nado ubna April ngala pemi ke we jing tho ngong ba ka education system in Makhalia in the country on all over the world kalong ba is not pandemic proof kalong lada wan kinu kijing kamot hang nengi shemba education system is not pandemic proof. Ta kane ka hikayangi ba ngidon bok ba ka new education policy jong sekarang India ka education policy jong ngi ka ba mensem snem kaladon ngin integrate ya kane bat ya kane jing jiak nang ba laladon kum kini let's hope not let's hope ba kane ka face kalong kan kut ba ngin la ban sandur ya kata ka pule puthi hakar kom ga ba la hakano doro okna pule uday bandon ke accessibility ke bandon but unla ban pendon kam ya ka unum do jimentoy hak pulek putih ke komu menteri bakmi ya ka border area development ke jing sem nyapi ya gini ki snong ke jing jing no snong ki ki than ki ba em ha ki kapot trai pi ka border area development department kalong nado menswa la nado ka por ka bakiseng ya ka la kret ya ka kalong namar ba ban implement ya ki scheme ki bawan leng ba ka Ministry of Home Affairs border area management kamut na mentak international border the Henry house nem arjar khatsao lane khatsan ngam kemau ma ngam long no mik matak tu kapor te kakapor jong doktor mukul ula persang ba ka border area department kan kater
ban bu skim katukat ne ban kata ya ka interstate border. Ta hakil yang ki border area jangi kalong kamen kadai ka accessibility, market accessibility, kalong kajing poeh ki yogi hat, kabaar kalong ba kilente ki singking ki surok kilabun ki jing dangbun ki jing duna hanrei ba nakawai ka posh ko ka por ka sarkar India kala sanction ya ki scheme hak international border kalong ay iba ngi kala supplement shibun ya ka ba ki line department hapo ka state jongi kile kabakang san kalong ba yak interstate border kumno bangin take care yaki tanga ngau tenat ba u chip ni star jungi hak ini ki sistem arsnem shibun ki srok larang ong barotu larang ong na kitu kilyang kiling larang ong na kitu kilyang ayu kilau ula pen ula sanction shibun ki srok ban penyaso ya kitu kishnong teka surok kadai kathet jong karoi kapar kathet jong kata ka jingjan ki jaga sumar ka juga pule dangle basa kawe nak benta ka jingbit jingbiang kamde ke border area ki jingbit jingbiang jong ki border tengi nak education department ngilak sanction ngila snaya kawe ke college po patharkhma katu ban kota ye ki area western ribhoy ha shatu ba kinyo tingla snaya katu ta ngila shimro shibun ki scheme naki we pat ki line department bangin penroy hapwa kini ki interstate border hoi nakalyang ka border area department jongi pat kalong namar ba katu totally kalay naka state plan ta ngiduna bha kajing penroy tang bahau nusnem kat kum moji skeu jenga kalong kinbun hi ki scheme ge bau chip star ula persang ban mang tengah kermen ba ngin la ban penroy namar ba khnang ba kini ki breu khamtam ki interstate border kindon gata ka jing skeu jan kalong somebody taking care of us kalong kinom skeu ba left out na kanu ka mainstream nga skeu ba development in the border area is a must. Kum u Home Minister, Home Police. Kai pirang simti dang mentaus nam how February. Kai kajing ka ba PE try ya katnat pulen namar ladang ikran spang kini ki ki jaka ki badan hapadang kajing kaja hapadang ka sarkar Assam ka sarkar Meghalaya. Bon sien ki breu ki basa ang tu po kapot andai klai kandu ikenu nu kajing ja ki ba pendek deka liang sarkar kinsa ki pulet kinsa pois ko kathan kai gijing jongko tanat pulet ba amla ban penbiang ki pulet ban para ba hang tu arp sau kunta man kasngi ban bunsen andala dan gijing ja ki pulet kinsa pois ki border Pi ka border area jongi bat ka Meghalaya bat ka Assam ka poi kumba nyospa tam kilometer kamlong kabasuk ya kano ka sarkar ba ngin ong bangin pulis baro philayo i ba hakithain border Bangladesh haman ka lai kilometer 100 kilometer ladon ki BOP jong ki BSF ladon ki outpost jong ki pulis ladon ka fencing Henry, kiba nabar nabang laki dang persyang he. Wala na India ro gidang persyang ban kayito. Wala bang lar ki persyang ban bantu. Kabakong san kalong ba? Ka sarkar Meghalaya jongi. Bat ka sarkar Assam. Kidei ban walk out. Bakumno ban narrow down yakini ki area of difference. Kasuk kasain, marbalay ka kita kajing kajya kimi. Marbad kadon kata ka kajing yabam yasngut ho. Tengah hangahi policing, okay. Tong ba ka daw. Bangi haban pulis.
Sakitu jaka. Kadau kolong ba kadang don kini ki area of difference. Tengah ngayo iba kitain kaput kin syam jing lada don pulit maknaru. Kin syam jing hi lada kan nangin nomwan ra kataka jia kren ban pembeit uput usap. Tengah na kaliang jonga na kaliang nga ong bangayay ban. Baka puar kalade ba the process of engagement, the process of negotiation, the process of dialogue to sort out the border issue should start. Tadeng takadaw, tengi kum ka police department ngalong gidan bun ki constraint jungi kalong ki manpower, ka constraint jungi kalong ba kumapiong ngiduna ki outpost support ki border area jungi. Tengi ngila persyang, bat ngin persyang ba kumno ba ngindon ki outpost bat ya ki baladon subu ki don kini ki kam ki baladon. Hak itu kijaka lada kalong gabala lada sorkar kadon pisah. Bangin convert itu ki kam into an outpost. Kenang ba kan kamjan ya ki nong song jongi kan kamjan ya ka sorkar ban respon ya kanu kono kajing jong ba. Te hakilang ki police department kamen kade ka manpower nta ki fon te hendri menta. Hakatugas ngi khat laitrik ngadon baka review meeting hapo police headquarter ngalai iba kiladon bun ki initiative ngam kwa ban keren menta kiba hapo kane ka kabangidon te ngin kumno ban meet ya ki challenges kiba ngidon menta karut map kidang pengkre naka liang UDG ADG ba kumno bangin le ban maximize ya ka productivity jong ka police force ki jongi ka jingkli ka bakhado le se kade ka jing kren kata philana ka sarkar hakani ka jinadu bawan gani ka khlam covid-19 bon ki samla klawan phaino naki we pakiste ki batrei nai kren ki bapule klawan phaino awan phaino sla ka jong ka jilla bat ki mantai ka along khlam jam trai phi kum uwei ni ki minister badan hakani ka sarkar le se kade ka banta jo phiru ban shim ka da jingkit khle ban thau ki la yo kam jam ka senjam trai ki ba pensiam kum uwei ni ki no make man ban solve unique problem do kam do jam kade ka we na ki kijing kiba yakando nakawe kapor shakwa hap kamtam hakini educated youth pili wat amerikaro ha kilap u presiden jang Amerika ulap sign yaka executive order ban restrict yakini ki H1 ban one tray shatu te ngiru ka hapo ka state ka chungi kidang duna shibun ki avenue kiba ki kena samla jongi kinyo yakakabu bantre ta kane ka jingwan jongi kena samla jongi shene ngashim ba ka temporary phase temporary in the sense ba menta kalabun kiniki nado balak sedang play nado ko lockdown 3 opening of lockdown 3 ta kilabun ki industries ki baterai shabar kelas naban pli menta kitu kim yo ya ki nongtre ta kajing kalong hang ne po ka state ka jungi ba shibun ki khna jungi ya pas be ya ka bi ya pas bi SC ya pas be ke general line la ne ki very few avenue kabangin pule ya ki we pat ki line ta den ta kadaw kadon ka skill development jang sarkar kibabon kebeliwan kiba one passion ne kalong ngalaban ong 30% kiwan passion ne kidei kiba layai kiba yo jikai lengba ka skill development jang ka state of Meghalaya lengba ka tupat ki yo placement shabar
Te bantakal ya kane ka jing hapo ka state ka jengi ngidon. Menta play ba uchip nistar. Nakabanta kinong rep. Ngila launch ya kane ka restart Meghalaya. Udang announce uchip nistar ha katu ka khasan trek hamadan pulo. Bakumno unong rep. Unyo ban yeng ngila ka jong ka kejat. Kumno kin entrepreneur. Kin sedang nyala kakam. Kumno unong risniang ki cooperative society jong ban risniang. Ars pa akndai klur. Ban yo. Ngila day ban sedang ban ayu naka sarkar hiya mentang ong iphi lada ka ot katukan ne persen ki nong treru kan lahi bandron. Kami nyi kalong ba kan ngidei bandon. Bangin dei banlong kita ki entrepreneur. Kiladon kat kilay kumno kile sabar. Ay ba tu expertise jong ki ba kilayo nang tu kin persyang ka sarkar play iba uchip nistar nado bawan manu benaw la announce yaw no entrepreneur of the month la no innovation of the month kamau bahak igatu katem ka ba ki ayo kelong ban penslur ya kibreu ba kin yang hala kajong kakjan kabaar kabangi ngilay pule ngisubut teneng yak kebaki late kiwepat tekala day ka por bangi ngin identify kano ka core area ka ba don hapo ka mensim gajonga ngas ngaw tenat bahaya ka ne ka policy jo ka saka India ka ba ong ya kata ka skills nado dang class 6 sheneng ba ngide ba nurture ya ka skill jong ki khna ba anda late shnong anda ki lapas ladam yo ya kana ka white collar job ro kin yo hi ban yeng hala ka jong ka chat te kalong ka area kalong ka very tough na ka benta ka sarkar ba kan la ban penbiang ya kajidan kam jadi kena samla handrai nan ki kam sarkar handrai ki ki avenue ki ba kanek sarkar jongi hapo jing lam jong kodrat sangma kaple ya khalat ya ki kena samla ngatrai ka tu pek ka 1917 katuk bayar ban market yaki iyo sasis pa tali ngin sanction yaki kali bangken tiu gari ok ban yo laikit ikimar ki portilar ngin sanction lang maklasa saus pa tali ban pengkiu ya karep karyang jong ikana play aquaculture mission bon ngilong ayun ringa iba ka jing shim kia jong minister of fishery uma coming lang ba ka hapo kutu ka padi fish culture yang kini engam loga tem kemau play baki briu kala sedang ban yo jimentoy ban address ya ke unemployment ban address ya ke unemployment kalong ba a multi prong strategi ndai tangki kam sarkar handrai kadai ba ka multi prong baki kena samlar kidai ban sungthu ba kam don ka we ka kam ka bapo baro kidai ki kam ki ba koridor ladamanga ngantre ya katu kakam nga encourage ki kena samla kim day bando mensim ladang ile syabari syabar state lajong bangan long ki syakri satu ki kalong ki nong tray satu tawan syane ai ba katu expertise jong phihang ne pinlong pat unong ai kam yagwe pat ka sarkar kan yarap kan sarkar kan facilitate ya ka jinon kam jong ki kena samla jong te kuble sibon ba ya ka jingi kran bpi las kalong ka basutanat ka khana na ru ba pidang long khna samla da pila trai ka kam ki jam bar hadu pindarung sheni ka san pertai te perlok ngi kerman ba phi la yo sngo dre ki jong ki skor ka jingya nanti jing ba lakman ramboi hak na du bidang khna hadu menta isngi tingin se sem ba phi hakwe pa program but way pat nik urio pokmat hakan ki program jingi mar khmat ba ki reu khmat kuble